Kini kikor komputer, kiba internet bador badar. Ni di hajan jongpi, hangne hadukan jongi. Han Nongpoh Town Shopping Complex, Harishan Enterprise, Haka kamera kaba shispa iway. Refurbished laptop but desktop. Phun hau number. Pra iway layar not sau pra san sau. Lane pra lainyo arnyo sawar riunyo. Kumbangi tiap ba kejeng lakai kriket kedai kejeng lakai kapalak pau bah setelak kaperthai bat khamtam hagari India jongi te ban penimbiang ya kejeng lakai kriket hakadong ba Thain Western Bhoi mentakasni ka Western Bhoi Cricket Association kelak Pynlong ya ka T20 friendly match hapadeng ka Western Bhoi Cricket Association persya ya ka Petar Khama Sport Club hangne hapok madan Western Bhoi mentakasni Run! Te ka jing tmu ka ban kong he jong ka asian kolong ba mengilek ya kene ka friendly match hap deng ka association persya ya ka Petar Khama kolong ba ban Pynkhie Biang ya kene ka cricket association hane hapo Western Bhoi mababun ki player don sap mentamo ngi house setelak jong ka jelabat kamtam hakari bat hakputih bor kawe ka cricket lengba cricket ki khna samla ki olat aduk ban kamai kejak po mo ban sai ka jing ka sem kamtam peni ka sap talent te jing tmu jong ka Western Bhoi Sports Association kolong ba ban Pynkhie ya ki player ki don sap hak cricket wat lagi long ki container ni ki chendang ro kumjo ta long jing tmu ka ba khmat leng jong ka association leng hi jong ka Western Bhoi Cricket Association ka jing tmu hi man kene la pedim biang ka association yalam ki ba khmat do ki nong yalam ki ba thamai ka isi ki ba thamai jong ka nek ka association te ki teo bla de ba teo ngi la yo ban ya practice ki isi member ba kwe ki samla jong ka Thain ki wan ban yele kai ban pedi ka sap ka jong ki te ka jing i na ka liang ka association ngi ba sibun ki khana ki ba don sap hende kim peni ban ngim siam la itu teleng ba ka jing practice ni kitio bla adep ngila ban identify kita ki talented youth ke badon sap ha ka badai bat ka cricket tena kaleng jongi hi ka association kat ka jing rek lang babun ki club ki samla ki kwa shu ban kintiu ban uplift ya ki samla ke badon sap ha ka cricket nama ki sports ki don chibun ki different types of sports ki bala ngi la ban lekai kum ki samla tengi kwa ban kintiu shu ki samla ke badon sap teleng ba ka association jingi ki persang banwat ki skim sibun ki lat ki linti habade bat ki funds nagaleng jokasian hi don hapdeng ka jing tuna fund menta te ki karpat ki bor ki bahalor ki bape ka sports ba kin phai khmat lem habade ba ka cricket bangila ban kintiu ban uplift ki badan sap bat kani ka cricket association ki samla ki badan sap ha ka cricket tengi dangile shu banwat ki lat ki linti ban penbha ban kintiu habade ba cricket kini ki bawan Rainbow of Sound Music Academy kepada Hakashnong Maubri Bhoi District, a music school kepada Pynlong, Shisian Shitiau Little Flower Higher Secondary School Maubri. Hakasngi sajan adu shpaubaje main step adu saubaje janmin. Kepada yang sumpai pi baro ki kena ki mandadu nyau senam cheneng ki samla ya piru baro ki long kemilong kepa ki bakwa banyo ki jingi kai jingnang shapang ke music. Hakane ke music school don keyboard ki jingi kai kum ki gitar, keyboard, duitara, ka bom, ka sing, ka drum, Indian vocal, western vocal but khasi vocal. Kane ke music school ke jupunya ki street performance but ki concert aman laus nam kum kadak ajing shlore ki khna ki bawan puli hakane ke music school ti Paralok baro 1 ban shim ka admission hakane music school Pidon kam projector ban peni film ni pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi phun singi ni ai shapi pran nyau lai wei khandai hendru yue ar nyau lai